Gibriang subai fi baro shekani ka. Jing shekri ling ba jong kani ka kut apira. Ublain gur khu fi kadang ka bor ka jong trai ka ka jaga ka ba fida. Kadang ka jing bersle ka jong sima khoi. Kadang ka jing dan ka ba falai ka jong trai. Hallelujah. Priang ka jing dan ka jong trai priang ka jing ta ka jing trai ka jong sima khoi. Filong gibri ka ba kerpan. Filong gibri ka ba la jet do trai. Filong gibri ka ba sharp belai ka dan hapo jong fi hallelujah. Ublay yu fi yu ga anur ga jong fi. Utip dan ayu ga jimut berkhat ga jong fi hallelujah. Ublay wang atip ru ga jimut ga banga berkhat sepang jong fi. Ga jimut jong ga jingsuk kan. Banai ga jingkerman ha kapor ga badu jingkerman jong fi. Hallelujah. Dan bring jong fi pidana ka kutla. Pidana ka khim khat. Pidana ka shampap ka shem lanat hallelujah. Ngadan banong ga kti jo utrai ka long halor jong fi. Utrai puli ga lenti persha ki khmat jong fi. Utrai khot fi ga jingkhot ga bakhuat. Hallelujah. Ukhot ifi de jingkhot ga bakhuai udan ga jingtmu ga bakerpang haga jim jong fingi imi singi ga bakhado ki singi jong ga jing pendap stet e ga je tolo pa jong ga ktien ga jong utrai ki singi jong ga jing pendap stet e ga je tolo pa jong ga ktien jong lai kani kam de ga por banlong ki nong pikai ga jing ja ka parthai kani kam de ga por banlong ki breum ki ban syong klikti syong thia thai kani kam de ga por banya bringi ha ke jon ka kam bam se so jong ga jingdo kani ga por bangin kindit benrio kani ga por bangin ai lut ga jong ga dim sho oblay kani ga por bangin yang namar ga gospel ga jong utrai jesus christ kani ga por bangin yang nagam ta ga hima ga jong oblay ki babun salam sar ki bi kidan pare ga jo thia hapre ga jing shakan no ga jing bringia ki dan bun ki bri ga be si ke jong ga parthai ha ki si ga ba khadu shwa ga jwan jong utrai jesus ulai ga jing maham ulai ga jetulupa ba shwa ga jwan ji ki bri ki ne thung ne te ne bam kini di kini khawai kini doai kini khai kini pateng kabamut kin play jimot tang si ki kam jong ni ka perthai ki kalat no ka jere baru blai kwa ifi ba fin long kumta nagada kara fi singam ni ka khobor namar ka don ka jing thumu ka bakar pang ka jong blai ya ka ha ka jing im ka jong pi iwe pe we hallelujah what ya lai no na ka jing thumu ka jong trai what mare what pet no blai don bring vi fila pet na khwat jo trai ka pet jona ki eryong jong ka jing im ki timra persha ive Kiliang jong ka perthai ki wan sha na mapi pet na khmat jo trai utrai do ban ong sipi wan pet na khmat jong blai utrai wang wan pet na khmat jonga namang don ka plan ke jim chobi kada ju ke eryong ba vi kendo kada ju ke jingi abi ke do di mapi pet na khmat jo trai utrai udon ban kren sipi ling ba jong ni ka khobor wat pet na khmat jo trai namar bo blai udan ka plan udan ka jingtmu ha ka jim ka jompi ka siti ka ba ar ka jong wa apostle paul sho samla timothy ka lenong ka bening kong ka khot ka ba phra ba ka khnai namar ka ta wa sule rani ka jing phla ya utra jongi lemni yangaw nong sa bandi jo hanrai to shashitam bar ka gospel ka kum ka bor jong blai ubala pen imingi baru bala khot ingi ga jing khot ga ba khoi ublai ula pen im ula khot ingi ga jing khot ga ba khoi ka jing khot she ga jing pen im ka ga jing khot ka ba khoi ba ga ba kentang filio so ga jing khot she ga jing pen im ublai khot le ma ga gospel ka khlemat ba vi so ga gospel dan ba yalap ga gospel if ya kali ba vi so dan ba yalap ga gospel leng ba ji la patah ko ba dan ba yalap ga gospel leng ba ga facebook dan ba yalap gospel leng ba ji youtube dan ba yalap gospel leng ba ji ga risan yalap ma ublai upen sawai ke jing khot ka ba khoi ka ba kentang ba fin khala ka ba mot fin priang yo jesus christ ben yo ke jing panem ba fin rong se ka jing tmu ka jong trai hallelujah ubala pen imingi ba ubala khot ingi ke jing khot ka ba khoi om ka ba kum ke jing le ka jing khot ka jong ubala yang ba fi ndai ka kum ke jing le jing ndai namar ke ei ka ba ngila le ke ba fi da le ndai de ki kam ke jing le han rei ka de kat kum ka jing thu ka jing khot ka jong blai se ka jing panem ka de kat kum ka jing thu la pila yo jing panem de na mo blai don ka jing thu ka jing ha ka jing ka jong pe hallelujah la bi osno ka ya ka jela gospel but um sino ka dukta eve de na mo blai don ka plan ka jing thu hallelujah u khot ka kum ka jing thu pidi gi brio ke ba le se pimi lar kamila ne pimi men to ila ni usetan la pen jot ka jing jong pe pim so man to shu banim la penjat dekat drugs, la penjat dekat kia, la penjat dekat klaim dekat aurea. Pios no ke gospel ke jong tran Jesus Christ. Wei beranu Christ ulong jing thau tumai. Ki berimro kila do kila dam not pilong jing thau ka jing thau ke tumai. But fi rong men ta she ke jing tumu ke jong blai. Hala wat kin ria, wat pet no ne ke jing tumu ke jong trai. Na man ong shabi. Hallelujah. Obala panem bola khot ngi ke jing khot ke khot om kat kum ke jing le jingi, han kat kum ke jing tumu. Bat kat kum ke jing ai ke jong. Arli ki nogrem juga jing khot juble ga jing tumu bar ka ga jing ai ke jong trai ka jing ai ke ba pen im hallelujah
Barka jinga ye ban pala iban le eke ke ban yimla ban le. Oblei una ke jinga ye ba fin pende ke jing tumu ke jong trai. Paul shekri jong blei wa ngalong kum ni mangalong de de ke jinga ye ke jong trai. Ngam pele ne eru ke jinga ye ke jong trai. Ka jinga ye ka pelong ye. Ka jinga ye kan pelong ye yang abare fi. Dan pring jubi pisngo bomlong ye. Oblei una ke jinga ye pinong ye. Ka jing khat jublei ka long nama udon ka plan udon ka jing tumu ba udon ban ai ke jinga ye ke jing ban pela ye pi ban le eke ba pina ban le na kata wat pet no na khaman jong trai wat pet no blay udon ka plan udon ka jing tu hai ka jim ka jobi ka don ka jing khot ka ba khot ka ba kintang ka jong trai ye pi ba piniang ni ka singi ka ba khado piniang ni ka singi ka ba e ushakiri jong blay Paul tho shi ti shi ka ba ngat ka ba Ephesus wong wat long pi ki ba bi hande ki ba champagne ka ikaman ka jong trai daga ba sispa ye ka po na ba ki singi ba sneo kini singi basneo hari siu spa ikani ka por ka basneo shim ikani ka kamu view an ka singi basneo man lam eka mun ka jong blay nakam ta jongpi blay udan ka plan ka jingtu nakam ta jongpi la ngim yang mental la ngim yang la ngim shakri utrai mental la ngim shakri gidan limited times sa khndiam ka por yang in siu spa ka por bangin rung shiga jing tumu ka jong blay baru blay when I get jing ay khambon haba ka pop ka roy billion ka ta ka jing ay ka jong try rim roy billion dan ka jing ay ka jong try ka jim jong pi dan ka jing ay ka jong try hai ka jim jong pi hallelujah ka dan ka jing ay ka jong try ka jim jong pi priang ye ka jing ay bagan ka jing pen sle ka jim sim khot hai ka jim ka jong pi ka dan ka jing plo men sim ka ba thmai hallelujah hai ka donot ka sim jong pi fidan hi kamera suka pi dan kali fidan ha ka jaga yo jaga tre ka jong pi pediang ya ka jingta ka jum sim ko priang ka jing pensle ka jong blay ka jing pensle ka jum sim ko ka jing shai masim ka ding de berhem ka jum sim ko ka downward ka jobi hallelujah trying angu ka jing pensle ka jaga ka jing ai blay ka jane ki priya jame ki basnap ka shas ko ka ktien joblay ka kti jame ka long halor jongi ko try hallelujah hallelujah say sim try what pet na khmat jonga na mga ko ban tre lang barfi na ko ban penan kami ka jibi ladbi pet ko mujona ki lieng juga perthai kila am haba kilian juga berki am kinyalam me bisa jaga juga jiman sah kinyalam juga jaga juga jiman sah lagi pet nak khamat job lagi kilian juga perthai kin ap kin mantan ni bar kinyalam juga jiman sah nak khadi fi wat pet jangai nak khamat try kadang ke jing temu job lagi jing job kadang ke jingai ka bakhra ka banai ha ka jim ka jong fi hallelujah dan bring jing ki rangba nga keren sepi blay kwa ban yo ki rangba ban jeng kum ki shan ki research jong trai ki payas kem je ka hima blay hallelujah dan me fi ki long kame blay dan kam ge jubi ki sama dan kam kum ki David ban yang ya ka jing ko ap ka ban khmat jinata katma ge jele ga dan blay le pen poi fi kum David ka manan ma je ga jele wat ram din hallelujah king ge jing ater ga jong blay bara tur de ga jingat hak ka de utrau David wang ngawan sheme hak karte ngo try tur shafran hak karte ngo try video ega jing job try nga aingo ga jing dar ka jane ga jing persle jane ko try na shakri shi brio ko try a brai jing ling ba jong kadi ka ko apira ga jing persle ga bor ga jing tray ga jing ta ga jing sin ko ga jing jong fi pediang ga jing ta jo try pediang ga jing tray sim ko ga jing panem ga jo try ro ga long ga jing jong fi ga jing polite ga jing kia ke link ko ga jing ban ben jo satan ke la dia na ga jing mjb ga jisu like Lord ka jing tray ga jong try hallelujah try ki angel ki sim shakri ken shakri ki brio ga jane ga try ki barong se ga jing tumu ga jane ga try hallelujah ai ga jing ai khambon ro shaki hai ka karte ga jong jisu christ hallelujah try nga aingo ime ba me kar khu ki brio jame ga try hai ga sni hai ga khalamat hai ga por ga try ablay le ba ka ktien ga ba im ga jame ga try hai ka karte ga jong jisu christ to philong ge ba kar khu kejong utrai unu belejo Abraham belesak belejo kejutan ulong belejo pi un shanbor aibor un yalame pi ban pendet ekejing semua utrai hari kesig bakhado nanda gabrom joblai nyase syampan amen